Taman ngingin sedang biang ya gani gejing hikai. Kabangalahap ban sange agani getayo ko belada. Nakadaw jong kejingdan ya ki program ki bobon ha kejing shekri. Ngakhem yo lat ya gaban ai ga ketin ga jong play agani ga voice message. Namal kidan shibon ki program ki bangam yo par ban kren step. Te hagani ki singa ai ngu yo play banga yo ban sedang biang ya gani ba ngini peteng biang ini ki jingi kai. Minta ke singan wan ra ya ke ke jingi kai ke ba kodor ke batan kam chuai gata ke kwa ngan ai ke ke jing pentit namar ngatip badan ki besnap ya ke jingi kai junga katu ni hajar tinga kwa bangan khot ngo bai fi ke jingi sen ke ba ngin pelong hagani ke good friday Saturday bat aga Easter ngin pelong aga laiterik Southerik bat Santerik Jong ni upnai April arajar arbun rio ngin pelong ye gani gijing seng ang tai hapo Meadow Grande Hall hang tu ajiao jan sengkasi school situ jan sengkasi kani gijing seng kan long hakasni Good Friday agapor arbijin sni agabagandan gijing kawai try agadu gijeka ngin yo gektin ge job play ge jingi ro jing mani ge ba snot not but ngin yo ban shakri ge jing dan kam ge jing prio de ge jing tuai te nanta de ngin dan ru agus ni sajan aga saturday aga par nri wuje jamet hantu aga ju iga hol aga ni saturday ge tagade aga sautrek aga santrek ngindon jing sen arsin kitaga day agapor kat way bijimin step kandan ke jingpen gentang ru ya iway na ki shakri ki jong try bat ngini yo ru ya gaktin ki jong play agatu ki jing sen gabamin step bat nantang ngini yo ki jing sen pat baru agapor sao shiten gumangi julong kanday ka online service tinggal nget bau play un kerkhui fi da gabanga khot ngo bahai fi shagini ki jing sen ni kwa bangini kendu bat fi ni kwa bangini shakri lang yo tra daga jing kman daga jing snow long away daga jing daga donut jong ga jing shakri haga tu sngi ban kin mau ya ga jing sha ba daga jing mi pat go dong just stress tinga duai bo play un ku khui fi baro ban wan bat menta ga sngi ru ngan ai ga tin ga jong play ga ba kodor tingin niya let siya gagtin ka jong play bat nga kwa nga hikay matagas ni. Ya ka ba nga ay kirtang hangto. Kata ka day ka Jinglong Mynsiem. Hala ka jong ka Iing kasam. Kata ka day ka kirtang ka ba nga kwa nga kren agani gasni. Kasi ngin yung patengi ka ni ka jing hikay. Naman ka ni ka jing hikay ka ba. Kapadan ka ba nga kwa ban hikay ka. Hagarukom ka ba kat kum gagtin ka jong play. Fi lada pin pudi ya ke sam ke beshispa way. Kani ke sam ke beshispa way. Wat lada kani ke Bible kasi. Ke bangi ya pudi mangi kam sim tho setia bagade ke sam jong David. Nrai aga jingpet rukom snotho jonga ya ke jing tho ni nga sim bagade ke sam. Kekeren yo David nomor ba kepenan kam ya kektian mau na pipuli ke Bible kasi gong kejing kular usim ban imriu play kabamut ba kekeren ba yo usim David agani nga Bible ti nasut na ba na nga pudi gani sa naga por chigo por ot kalang ba ingi ban la lut yigini igi Enre ngan percaya bala banwan ra yung jing snot ho ko bangadan
Naka jingpuli Bible jongai yagani ka sam. Mga yo I bagani ka sam ka David yaga jingkular ka jong us im David. Ba un im ka jing im ka badai halaga jong ka yeng. Naka taga daw shuay ka bagini ya chikmat na kuangan ong shikintin. Fi ka Jinglong Mynsiem ka bashisha. Kam jusdang nang nu kam jusdang na bar. Ka Jinglong Mynsiem ka bashisha na sedang nungkong nalaga jong ka yeng ka sam. Kumno fi im halaga jong ka yeng. Kumno fi le haba bidon a yeng marwai. Ka ega jing im jong fi haba bidon lang a yeng sam. Ngakwa ba pins ngotho ba ka don kam palat ya ka Jinglong Mynsiem jong fi. Ban pen I haba bidon halaga jong ka yeng. Ka ni ka ba ngakren ngakwa ngan kren kumbangalong. Fi ki baro lada ka biang na yeng an biang shabar. Lada ka kenriang na yeng lada ka bakla na yeng kan bakla lut shabar. Dai na kata daw nga sim kiaban kren ni jing kren nganong kren step kirki na kwa bangan kren bahayo gini ka jinglam prango. Don na preng jong fi pidana ka yeng sem. Pila yo jing penim. Pila amat iyo Jesus Christ ka jing im jong fi. Pila kwa ban shakri ru yu try ru kom ka kham janai. Fitep pinikindu jing ningkong malaga jong ka yeng. Ka yeng ka de ka jeka training ya ka Jinglong Mynsiem ka ba kraw palat. Hot dan ka tukat ni ki yeng ki ba pli aba ki shakri yu try ki dana ka jing Dan na preng jong ki ba shabe na yeng sam. Dan ki ba pli ki haban mi no na ka jong ka yeng sam. Naman ba ka dan ka ba palat na ka jong ka yeng. At ika taru ni haban perkhat agni ki por. Naman kidan ki briu ki bang Hashem. Ndai tang kawai ki yeng, ndai tang ar, shibon ba ki yeng sam. Ki ba haba ki briu ki ba shikri utra, ki ba dana ki yeng. Ki shem shisha yo Jesus Christ. Ka yeng ka ba ki shong ka dana ka jaka ka ba But ka dana ka por ka ba la beno iki ni yeng sam. Kim yo shibon shong ka yeng sam. Kim la ba ni lepa sha. Kim don bori ka ban yang hang to. Kim pri ki haban mi no na ka yeng. Nrai ka bang kwa bangan keren mo kasi ka dai lang ya baro. Lada pila mi na la ka jong yeng pida na ka yeng mo pisong. Wat lada pim dan siyo la ka jong yeng ki kime ki pa pia ban im ka jing im ka ba dai shisha kat kung ka kitin ka jong play. Hagano na ka yeng mo pisong. Bat lada pida na la ka jong yeng ka sem. Ka ba pila yo jing penem nrai ki dan sibon ki bampat yo. Yo ka jing penem. Pia ban skot ho ba ka Jinglong Mynsiem ka ba shisha ka sedang. Nungkong nalaga jong ka yeng. Tinga kwa ngan pen fi gani. Ba na vi puli gani ka sam ka ba shis pa wari. Kadang ka jing kut jing mat ka jong u David. Kumno ba un im alaga jong ka yeng. Ngan nala puli lot gani pin sa skot ho sibet. Nringin ya sedang baik direct nado ka ba sedang. Pagkataka day u David u sedang da ka buong kumne. Ngan ruai ia ki jing isen bat ka jing bishar hame at ruai ngan ruai ki jing iro. Kataga day ka ba ningkong ka ba ngakwa ngan pen kum ki ba nge ka Jinglong Mynsiem ka jini. Ka Jinglong Mynsiem ka ba shisha ka ba ningkong halaga jong ka yeng ka day. Bangi day bandan iya kani. Kataga day ban ruai, ban yaro, ban mani ruai. Man lagi sni halaga jong ka yeng. Wat la fidon marwai. Lani pidon argot, na pidon kumno, la pia don nele bro siyang gibi shukri yo play. Kani gede gibi don kam
ngala ban bu ne kum ku jing sham jwa kani kadai ka ba khamata haga jing dai ba jing la Mynsiem hala ga dong yin sem ba ta ga dai bangi dai ban pun million bandan ku jing rwai ban pun million bandan ku jing money blay ga shisha daga jing rwai ba jing ro daga ba money you try malang ski lembat ye namar daga ba people million ban rwai ban ro ban money ban rum shiga daga jing dai ga chan bar blay haga jing money ban persiang ban pele jingot ban yo i ga jing crowd of play haba pi ruai haba pi ro haba pi mane fitip kata kayara bun rukom ba ya ga jing lamun siem hala ga dong ya ingi dan sibon gi jing ngi dan sibon gi jing le hala ga dong ya ngi dan sibon gi ki ba penno man siem ru ndrai ka ba kwa ngan pen i fi ga ga por ga dai la fi sdang i ga jing shikru play ga dong i hala ye mana ga sngi daga jingero ba daga jingmane pinyo i ba ka jing shekru play jafi kan kraw kan dega ba kraw haba pi rung shi ga jingmane ba ga jingero kum ga yeng wala pi don le kum ga yeng bro way la ne pi don tam bro way ne armut but pi mani utra malang step malang sngi ban wa i ga kamat ga jong play pinyo i ga ba dingkong e ba kraw tam ga dai ka jindor ka jong play kan long ha ga yeng jafi ka jindor kat ka jong try kan long ga yeng ga jafi kita ka dega ban nung kong tam kita ka dega ban nung kong tam ka banga yo i har ka jing dega ka jing shekri ala ka jong ka jing sa namat nda ba ka presence ka jong play ka jing dor ka jong play ka yo ka yeng sa fin yo i ka to ka yeng ka la ka jing ka ku ka na ka jing da ka na ka jing isnai ka jong play ka ba ar nang ta ka dei nda ba ngi ro ba ngi money ye ga jing crowd ga jong play ngi pet show play ngi i ga jing khot ga jong play ngi i ga jing janai jong play ngi i ga ta ga jing crowd ga jing long play habang i lwa bang i ro bang i money fini i ka pen long ngi bang i num yo i ye ga jing kinum don bor ban job ye ga jing ki jing kinum don bor ban job ye ga long yeng long sem ga jing namar ngi yo i bet ye ga jing crowd jong play habang i lwa ngi ro ia ka jing bahar ka jong tuar. Fika taka dei ka banga ngawan ra ka dei ka tuar. Masya yo jing ka kuba na ka dei ka sam ka ba shispa way. Bau debet usdang na ka jing wai ba ka jing ro. Ngan sa peni fin na ka pulis rum ba fin sa yo iba ya ka ni ukuran na ka minta ka ye. Ukuran kum nubun iya mala ka jong ka ye. Bat ngin ya sedang manginang ni ka taka dei bangin sedang na ka jing wai ba ka jing ro. Daga bangin tuai bangin wad ka kamat ka jong play kum ka ye. Nget bisa yo so ke tim ke bang ke yeng ke be duai lang ke ne shong ye sala ke yeng ke bam je duai lang fin yo igen la ban shong lang kan pai kan pra kan non be ke jing pat na de duai bo play un pen ki biang ye ke do no chok ki ke snap ye ke jing kran ba vin ong try se si sin pat a play nan pen yang pat ye ke jing duan jong ke jing ye ro ba ke jing mani hala ke jong ke ye fin yo I kandan ke jing ke khu ka ba crown out try ye ke yeng ke sem jong fi ka ba pot nang ta na su na ini ke tiru ong kumne na ke khat ke ba ar snap ngan puli ong kumne ngan le start ha ka lenti ke ba janai alano menwan hanga ngan senge shokta ngan le start ha ka lenti ke ba janai fika ni ke tien ke ba ong ngan le start ha ka lenti ke ba janai ngan wanra ye ke ni ke point ke ni ru de ke don kam kani gade ga crowd kata kata ngam kwa ngan kren kerke ngam kwa ngan kren ba ay fi khambon sen ngim ju kham duai khmat jo blay bangin nang banya daga jin start ala ga jang ye ngim ju kan mau ban pano blay bo na jin start kumno ngin pnya ye ki khon ki kti kumno ngin dan ke jing day ye sam kumno ngin dan ke jing start baka yeng sem kanam sha yalam baka haki eki eki bana bar
Kumnungin dan ke jing start kantam. Manginikai ia ke Iing, ia ke lenti kepada itikat kebuktian ke Jong play. Namal ke jing start kebala dua ia ke nege sam. Kebawangan ya ngan le start adalah Jong Iing. Kemat ngan im ke jing im nganum le bid ke Iing sam. Ngan da le start ngan da ya de ke jing start ngan da im de ke jing start. في إنه في بيت بعض أنا نكرر نيجي نيجي خم جرام نسي لما في نيو إيه هذا بايبل بو جيسو أكرم بقت بونا هي ودان بجينستان في بيت يا بايبل في لا بكبريو كي كتير بجوب لك هيكاي با نيجي بنيا ده جينستان إفسس يتقولون أنقبا ما قالون أنقبا سان في بولي كتوك دخات كبا san kan dengan nyogat pra filak bakaba u absupol u hikai wang tokmi ba de kum no biya kum gibom stan rai kum gibstan daga besius pa yaga por na bagi ni singi gilang gibsneo tiga jing stan kabang kren mga kat kum gani jing shai ga mga yo nang ni na jing ong jong david u kren ga jing stan ala ga jang ga ye baga jing stan ka dan kam tiga jing stan ga jing shampang kadang kam palat ada na jang ga ye Naga taga daw na pipuli na Bible yang ni jing start tangi ni puli na kitin ko jong try kindia agini ko por na kan ma ko mga kren ni but ngan pen i fi yang ni kitin ko jong play snap nanda puli fi nakni ko Bible ka ba kren sa pang jing start fi i uong ko ni ngan puli na kita proverb kala na ko ba arbu saw ka khat ko balai proverb arbu saw ko khat balai daga jing start batay ga yeng ba daga jing champagne bapen skemika ba daga jing tip bapen dap iki kamera daga spa ga ba kodor bat bas no ba baro ubriu ba start unang ba klan ba ubriu ba tip upen roy ye ga bor fi da fi puli ngani ga daga jing start batay ga yeng daga jing champagne bapen skemika daga jing tip bapen dap iki kamera daga spa ga ba kodor bat ka bas no ba naga taga daw na pipuli ga Bible pilap mau David uong yang ini kiktian ngan le start ala ga jang ye hagi wi kintian ngan ya de ga jing start ngan im de ga jing start ka jing start kumno ban pinia ye ga pisa lenga ka jing start kumno ye ga ban kamai ga ji ka jing start kumno ban im ka jing im ka balong balance Kajing champagne gumno yakaban yalamela kajang yel hagalenti ka baday. Baganami ka ba jaburam ka nami ka ba le rain na kajing san. Kadang kam kajing start ka ba noble yakni ngakren hangni dakado not bara. Kam day ka ba suk ba pinyo ka yel ka ba yalang ka ba in. Kam day ka ba suk ba pinyo ya ka yel kaba shakri lang yung play baro si Jong. Kamne ka besuk babinyo ya Jong kaba baro kini kongo lang. Kane ka ba palat. Aga jing shem junga kadang kam palat kini. Walit sngola. Walit sngo khanya kani kaliya. Piki kime kikpa piki khol kikti. Piu lok kalok. Walit sngo khanya kani kaliya. Pimla ban yalam bet ya Jong. Pimla But one ra you could jing a day hilsam. Lada film da nigga jing start kaba one no play. Kadang kam kata you can nigga jing start ban tay ya. Kadang kam kata ban pun scam niki kamera ban pendap iki kamera daga jing champagne. But kadang kam kata bangin pendap iki yeng daga jing tip you play. But ngan ya thui fi kata nigga jing start kaba shisha. Wari onga shakri ublay ki khol jangan kin shakri ya. Kadang kam ke jing start babini penya banialam banikai. Ngamla bangan krenut yang ini mereka ngakwa bangan penifi. Baka jing start kadai kabaning kong agabat. Ngalap naga kita proba ko nang usaw ba u salaman abut kho ika jing start ubu ika baka dai kabaning kong. Uong kabakong san. Uang gede kan nongrin. Udah ong daki bro ki bangila ban yo jing start.
nama gede ke berkongsan kan pendengi ke pansingat jong ke jing ai kong kum tak ke ketin ke jong trai na ke tak dawa bang kren ke Jinglong Mynsiem hala ke jong ke Iing san na kwangan pen Iing ke sama kalau ke jing ku badan sipon bagi beri ke shakri play hari ke berbiak penman Galangan si pen Iing vi way barit angin dan ke beri ke shakri play Kibamdan ke jing champagne ma ke jing start. Dan kiba neglect kiba eat bet nyala ke jong ke Iing san. Kiba lap met ban chulet jing sang tu lai. Bat kibamdan por ban shanglang ma ke Iing. Ban dan ban ya ai ke tim ke jong play ban ikai. Ki dan ki por ke brio ki beshu let jing sang shiteng met shiteng yong. Mpet shoy ki kon ki ti kham ta ma ba kidang rit. Haba kidang rit kidang samla. Nda ba ki ya ke lenti ke bamde ke poy ke jing le ran. Kami ke jing gitu ke brio dan tu Iing ke shuk brio play. Bat ke klem long setia ke jing shine shabar. Nagatagadang madan ang neban hikai. Bangidan kampalat, iya nga nagajing start ka banaw play. Dan kilang kami, ibang ngayon ikibam snot ko, ibang Bagiday bantay ka yun, bagiday ban sumari ka yun. Ilapmit nakalit jing duway, nakalapmit nakalit jing yuseng. Shu hado bam tip shu iri yun sem tip shu trekta, tip shu ko pinbiyang yun sem. Kami jing ipat pa, kami jing bam sto jing ban. Bat ka ay kita jing shikri play na naga yun kapi kapat ka pra naga daw bapilay jing yuseng. Duway bo play na ipi ka jing start kung no bapinyan. Aga jing day mga pisa atin ka kung no bapinyan. Ayun sem. Minum poin siya jing kordit, siya jing duk, siya jing jenjar. Kidan gibri rubam dan jing start wat abag isya play. Kitap na karam na siya. Nga kren bet nang ni na mga kuwa ba kaktiyan ka mga kren. Kaniyo jaka aga jing imjoki. Ngayon idan gibri rubam siya dak ram dap siya. Halaga jang Iing sam. Mat ram siya bagi buon sinam. Balay. Namar baki im ka jing im ka baki kuwa palat ika baki day banyo. Kim nang maniya daga jing snowrit kim nang manahun baki ika bu play po. Kim sok baki ika baki dan. Kuwa palat yabe baki ni ka pertay. Shim daga ram shim daga lo na do bam tip la na yaman siyo. But na poy siya ka jing kami ka problem ka kata ika Jinglong Mynsiem. Shakran ben ika brio. Shanyo ben ika brio. Bat ka jing shakri play bat ka badap ram kalan ki brio ki kren. Kadawa day bangim dan jing start. Ngampur siya ika jing shimlon jafi. Ngampur siya ika endring kren mapidipinan ka jing champagne. Mapinan ka jing snoto dan ka jing tip. Yan da ka jing start. Yo ibaw play ukwa ban penpawi ka buram ka jang Haka Iing ka jang pi. Majukwa palat na magaw jing best pa. Kanialam at pisi ka jing snosi ibaw pun jat o Paul. Nakatagadaw ng kren ng ni ka jing kay. Nasi doon na pa yung jang fi filaban ng priyang ni kumnong amtip. Rengan penibet ya gani, baka jing start ka doon ka. Halaga jang Iing sa. Ngabun kikam wat mga o masyakari kumni. Nahapan mi na Iing jan malagasi. Nahapan be kala nahapan ya be sikikam ka jang try. Rikin mga nahapan snot ho nga day uwe halaga jang Iing. Nga day kupala ka jang Iing nahapan tip kumnong nga day kanle. Kumnong nga lami lagi jang ikon kumnong nga kren nga Iing sa. Kanang baka Iing jang nga ng kuluman. Namalada ka Iing ka kuluman kumnong penbet shabar ka Iing di brio. Kataka day ka badan ka madu kata-kata bang isya reply. Iyan nga bayat daga jing stan. Ngan ong bet ifi ka day ka badan kam Fitibam ngan siya ong ifi. Baka jing pensle lada kam dan jing stan kalenoy. Ka jing ay ka jang play ka jing jang brio. Haba dan jing stan piyo iba ka pulam. Kabor ka mo play pinko mo brio. Kan pinmensaw yung kiway. Haba dan ka wisdom dan ka jing stan.
Nagdagadaw nga kwa babin snow to igni. Babaw David wang ngan le start ala ga jong ye. Ngan ya aga nanti ga bajanay. Ngan sa paniye ga ta. Ray ka mga siyang comes lamang ni gaday bangini bandan ka wisdom ga jing start. Kaktiin ga tali ga bangi kren. Ala ga jong ye. Ay kinam day ki kintiin ga jing piye. Dan gibri ga ba korktiin na ye ga sa. Pinyo in na gimilian man kren kor ye ga sa. Kami wat shabar. But day na kaktiin jingin la tao yung Jinglong Mynsiem. Teng ikren kiktiin lorni gibriu teng ikren kiktiin kiba sneeu kiktiin kiba program kiktiin kiba bishar giway. Teng yuan ra kita yung hikai ki khol kita karukam bar ki khol ki kalalang kumjo. Karukam ikren yung sem ga discussion yung sem kalang kabam day kabam lang healthy kabam biang kabam kwet bam kia. Teng ikren teng iki besneu yuan ra teng iki bakla kabalang ka jing dum sudah yang sem bar habang im nang ban kren ke ketien ke bangi kren kalau sembah bangi bet ke download ke bangi kon ki kti bat kan poi ke por ki kon jingi ke langkum tu bangi kren nak daga daw nga kwa banga nang fi wuju kren ni ke iki ban penting yang sem ngam ju penting ni no ki kon ma wuju kren ni ke iki besneu je ban ron ra ni yang masih ong ki brio borobar ke yang jonga kam de ke dustbin ke ban bread kam de ke martin Ruan berat tu ige jabok jabai nabar ang iya yeng jengi. Ngkwa finum sha don ge jeng start. Rum sha ban kren sni ni no ge yeng jo. Nai kren ke ge bam dai. Rai lat yu setan bu ni ala na ge ktien ge bi kren. Kren ge ktien ge jeng ge ktien ge jeng ker ku. Pinyo iya bi don kum ge ta ge jeng start. Ge ktien ge tle. Yeng jong phi kan dai ge yeng. Ka ba don ge jeng ker ku jo play. Fikiran ki bang ngkwa ngan kren ang ni. Kiba crowd pala abang apule gini ngala. Pet ngan kini finang ni fin salam bagani ke sam kadai ka baus im David Ukraine bau David ya. Ke Jinglong Mynsiem ke badai aku jong ni sam. Ngan pule biang gini wong kumne. Ngan le start aga lenti ke bajanai. Alano menwadanga. Sengap bagani ke ketien ke ba. Kani ke khot ke shani nga bangawan ra gini ke jingkai. Bu wong kumne. Ngan ya halayil. Ang kwa bagata gaktin kan siyang agadalo chupi. Ngan yad halayil bat katonot kabajalay. Yan ngan sa repeat biyang tang bakindiat kat manganang don kapal kat krep. Ang David yan gaktin. Ngan yad halayil bat katonot kabajalay. Kani gaktin kabalong ngan onggom niya. Kadai kakintian. Kabalong kan nong rim. Jong ka Jinglong Mynsiem. Kabahad Jong top. Ha uway pa way ubashakri ito. Ngada sange nang mapinyo man kanetsi bat bakan ru. Wachi snap ini kumto. Yo ini kektian ang jingmat ba ka download. An onglang mat kini kektian ka jong play. Ngan yad halayian. Ngan ong mga nani. Ngan im halaga jong kayian. Bat ka download kabajanay. Kamde ka basok ka ni kadikot. Nala ong ifigaday kekintian kabahajurang tam jong ka Jinglong Mynsiem. Banyo banla banyad bat ka download kabajanay. Halaga jong kayian kasep. Kadai ka Jinglong Mynsiem kabangangit uplay upurap. Namar ka kabangidan na year. Kabangilong na year.
kan pauru sebar. Ngeduai bagani kektian kebangan keren agani kepoa. Kanyalam ipi. Bavin snot ho baniat bat kerjing im kebajanai. Ala gajang hiyan. Ublay uday wopet yaga donot. Ukwa bapindan kani kajing snot ho. Baniat daga donot kebajanai. Dan sepeni kajing ikai kebanwan kumnung ini ay. Daga donot kebajanai. Ngayon pila yo jingle kukat to. Puar ka mga bu ban kren lai po minute ka lakot. Ngakwa fin pentoy kam yekini ki artiliti point ki mga ladep kren. Ban sedang ban yaj daga jing mani daga jing ro ila jang iya. Bandan ga jing start. Ban yaj daga download daga janay. Kupa nga yang ang niya play nga snungu ime. Mehikai ngi ga ktin ga janay. Try it up yekini ki brio ki basngap agani ga puar. Kinla kupa ban yalam ila ga jang iya. Lagi datang marway na argot. Anakin persyang iya gaban imkat kum ke ketiam ke jalan. Lagi dah lagi yang besok lagi yang ke berjenjar. Ay bakin nang ban pentray kami ke ketiam. Manget men kerhui ke cingin jaki. Kerteng ke dong cisu tuai. Amen bat. Amen. Tu blame kerhui pi oleh cibon.